Sngewbha ban ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka janmiet kaba u plie ka lad na ka bynta ki don arngut ki paralok ki jong nga, i Ronnie bad i Decorius, kiba la ïasynran ïa nga naduh ba ngi mih na ka jaka, ngi don lang ha kajuh ka jaka kaba nga trei, kata ka long hapoh NEHU. Naduh ba ngi mih bad haduh ngin da poi hangne, nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei uba la ïalam beit ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad nga ainguh ïa U Blei sa shisien pat ba nga lah ban don hapoh kane ka balang ka jong phi, kaba ngam shym poi pyrkhat ïa kaba ngan don hapdeng jong phi ha kane ka taïew jong ki khun samla. Shisha nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei uba nga ïohi tang ki kam kiba phylla kiba u leh ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim nga ngeit ka jong ngi iwei pa iwei, ba nga ngeit ruh lyngba ka balang ka jong phi. Sngewbha ban ai khublei ïa ka program committee kaba la ibit ïa kaban ai ïa nga kane ka bynta ha kane ka janmiet, ïa kaban shim lane ban kren ïa kane ka subject, ka subject kaba ki ong ka thong ïa ki samla Khristan hapdeng ki sngi kiba iduh jingkyrmen. Kane ka dei ka subject ïa kaba la buh ïa nga ba ngan kren. Bad shuwa ba ngin ïaid shaphrang nga sngewbha ban ai khublei kong ïa ki ktien pdiang ki jong phi na ka bynta jong ngi. Ai khublei ruh ïa ki tymmen basan jong ka balang, ki dkhot jong ka committee, ki longkpa, ki longkmie, ki don kine ki paralok kiba rit ki jong ngi, kiba la don naduh mynne, kiba nang shong ne, ki dang ïa bam jingbam, mo, kiba la ïatyrwa jingbam ruh ïa nga. Te bad kyrpang eh ha kane ka janmiet, sngewbha ban ai khublei ïa phi ki khun samla jong ka balang kiba ryngkat bad ka KJP Assembly, kiba rakhe ïa kane ka taïew ka jong phi bad ïa ka Youth Sunday ha kane ka Sngi U Blei kaban wan. Te kumba la ong da i kong iba ïalam ïa kane ka jingïaseng kane ka por, lyngkot ngan shu pynithuh ïa lade. Nga la ong ba sdang, nga don hapoh NEHU, hapoh skul bah NEHU, nga long nonghikai ha ka Department of Commerce hangtei hapoh skul bah NEHU. Bad ka balang kaba nga don ha ka por ba nga wan mynshem snem nga don ha balang hapoh Kseh. Hynrei namar ba nga la kynriah noh ïa ka jaka kaba nga shong nga sah na ka East Khasi Hills District, mynta nga la poi sha ka Ri Bhoi District. Te bad namar ba ka la kham shitom ïa nga ïa kaban leit ka wan naduh na ka jaka ba nga shong hapoh Nongsder, kumta nga la rai ïa kaban transfer noh ïa la ka jong ka kyrteng jong ka balang napoh Kseh bad hapoh ka balang ha Sumer. Te ita dei khyndiat shaphang jong nga bad sa kawei pat ruh ka long kum uba la mad ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Nga sngew ba kam dei ba kata ka jingpynim kan shu kut tang ha nga. Ka dei ka kamram ka jong nga ïa kaba ngan sakhi ïa U Trai shano shano bad hangno hangno ba nga don. Te bad nga ngeit skhem ruh namar ba nga don kum kata ka jingthrang ka jingangnud, U Blei ruh nga i u plie ka lad ka lynti ba ngan ïoh ban leit kylleng kylleng ki jaka. Te sa shisien ruh ha kane ka balang ka jong phi ha kane ka janmiet. Te nga ngeit kita ki long ki jingpynithuh na ka bynta ïa lade. Te shuwa ba ngin sngap ïa kane ka subject, kyrmen skhem ba U Blei lyngba U Mynsiem jong u un ïarap ïa nga ïa phi ba ngin ïoh ïa ka jingsngewthuh, ngin ïoh ïa ka jingshemphang bad ba ngin sngewthuh kaei kane ka thong. Ym dei tang ki samla, hynrei ka thong ïa u Khristan ne ka Khristan hapdeng ki sngi kiba iduh jingkyrmen. Namar ngi im ha ka pyrthei kaba ktah lut ïa baroh, naduh ki khyllung khynnah haduh ki samla haduh ki tymmen ki kro. Te kumta nga sngew ban ong, ka dei ka thong ym tang ïa ki khun samla, hynrei ka dei ka thong na ka bynta jong ngi baroh kiba khot ïa lade da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, kata ki Khristan. Te to ngin ïa phai sha U Blei ka jingduwai, ngin duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ïarap ïa ngi, un pynshai ha ngi. Lehse don kiba ha ka jingkren ka jong nga don kino kino ki bynta ki bym shai, nga ngeit skhem lyngba U Mynsiem jong U Blei un ïarap ban pynshai ïa kiei kiei baroh. To ngin ïa duwai. U Blei jong ngi bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, nga ainguh ïa me A Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor kaba me pynïoh ha ngi ki khun kiba la siewspah ki jong me. ban don ruh hapoh kane ka ïing ïa kaba la pynkyntang sha me na ka bynta jong ngi ki khun ki jong me, A Blei, ba ngin ïoh ban ïaseng lang ha kane ka por ïa ka ban shakri, ban mane, ban ïaroh, ban pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me, kaba ngi la ïoh, A Blei, naduh ba sdang, lyngba ka jingduwai, lyngba kaba pule ka ktien jong me, lyngba ki jingai ki jong ngi, lyngba ki jingrwai kiba kyrpang. Bad hooid, A Trai Kynrad, ha kane ka por pat ngi khmih lynti bad ngi ap khmih lynti sa ïa ki jingkyrkhu kiba ngin ïoh biang lyngba ka ktien ka jong me, kaba nga ha kane ka por, A Blei, nga ïeng tang kum u shakri barit u jong me ban kren ïa ki jingshisha jong ka ktien ka jong me. Ki ktien ki jong me ngi tip, A Blei, ki long kiba jylliew haduh katta katta, kiba ïar haduh katta katta. Kam long kaba suk te, A Blei, ba ngin sngewthuh lut ïa baroh, hynrei ngi ainguh ïa me, A Blei, ba me la phah ïa la u Mynsiem Bakhuid ban long u nongïarap, u nonghikai, u nong, uta uban pynshait bor ïa ngi. Trai, kumta nga aiti kane ka por baroh ïalade, A Blei, u shakri hapdeng ki jingtlot, bad ïa kane ka khubor, ko Trai, ba men isynei ban kyrkhu ban sleh ïa ka, Trai, kan long ka jingkyrkhu naduh ki barit haduh ki basan. Shim ka burom Kynrad sha lade, ha ka kyrteng ka jong u Jisu na Nasaret nga duwai, nga pan, nga kyrpad ïa kine baroh. Amen. Te ki para bangeit ba ïeit baroh, ki para mynsiem kiba kordor, kumba ong ka thong ïa ki samla Khristan hapdeng ki sngi kiba iduh jingkyrmen, kaba long ka theme lane ka subject ïa kaba nga la buh na ka bynta jong nga ban ngan kren ha kane ka por. Te bad haba ngi kren, hooid, hangne kan ym don, haba ngi kren shaphang ka thong, phi, kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. U Solomon ha ka kitab ka jong u, ka kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 18. U Solomon u ong kumne: Ha ka bym don ka jingithuhpaw, ki briew ki kynther noh ïa ka adong. Da kawei pat ki ong kumne: Ha bym don ka jingïohi jngai, ka ri bad ka jaitbynriew kan sa shu jah rngai. Ka ktien phareng ki ong: Where there is no vision, a nation will perish. Haba ngim tip shano ba ngin leit, ka don ka jingma ïa u briew, ïa ka briew, ïa ka ïing ka sem, ïa ka balang, ïa ka shnong ka thaw, ïa ki company, ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew, ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Lada ngim tip shano ban poi, ka don ka jingma. Kumta ha ka jingim ka jong uwei pa uwei u briew, kawei pa kawei ka briew, naduh ki khyllung, ki samla, ki rangbah, ki tymmen, ngi dei ban don ka thong. Lada ngim don ka thong, jingim jong ngi, ngan ong ïa phi, kam long ka bym don jingmut. Kata ka long ka jingshisha kaba ngin hap sngewthuh haba ngi kren shaphang ïa ka kyntien ka thong. Bad nga ngeit skhem ruh ba ka dei kata, namar ba ngi kum ka jingïaseng samla ba phi don ka thong. Ka thong kawei kane ka janmiet ka long ban khot ïa nga ba ngan wan ban kren hapdeng jong phi. Bad nga ruh namar ba nga la ïoh ïa kane ka program, ka thong ka jong nga kaba nyngkong ka long, hooid, ban pynkhreh ïa kane ka khubor, nangta ban mih na ka jaka ba nga don bad ban poi hangne. Te nga la pyndep ïa ki katto katne ki thong tang ha kane ka sngi. Te bad ha kane ka janmiet ngi don sa kawei pat ka bynta ka ban pyndep ïa kane ka, ban kren ïa kane ka subject, kaba long ka thong na ka bynta jong ngi ruh ha kane ka por, na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong phi kiba wan ban sngap ïa ka. Te haba bteng ïa kane, nga shu kwah ban pynkynmaw ïa ngi kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. Ka ktien ka jong U Blei, u Solomon u ong kumno: Ka burom ki samla long ka jingkhlaiñ jong ki. Kata ka long ka jingshisha. Ba ki samla shisha, hangtei tang ka dur hangtei ruh shu ong ba kam da shai bha, phin i mano ba ju ban kynthih, mano ba stieh, mano ba shad. Ki tymmen tyngkhat tyngkhat. Mo, hynrei ban ïa kynthih, ban ïa shad te bun ki hep ki barit bad ki khun samla. Kata ka long ka jingshisha. Te ka burom jong ki samla, ong u Solomon, ka shong eh ha ka jingkhlaiñ ka jong ki. Bad ki samla hi, kynmaw, ki long shi bynta lane ki long kiba kongsan haduh katta katta ha kano kano ka bynta. La ka long ha ka ri, la ka long ha ka jaitbynriew, la ka long ha ka imlang sahlang, la ka long ha ka balang, ha ka shnong, wat ha ki longïing longsem ka jong ngi. Ki samla ki long kiba ngim bit ban duh. Ki long shi bynta jong ka jingim, bad ha ki bynta bapher bapher. Bad khyndiat haba ngi phai sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ka ri India, long ba 34 na ki shispah jong ki briew kiba don ka ri India dei ki samla kiba ha ka rta 18 haduh 24. Bad lada ngi shim lei lei ïa kita kiba ha ka rta kaba 30 sharum, jan mar shiteng jong u paid nongshong shnong ha ka ri India ki dei kita. Bad lada ngi shim naduh ka rta kaba 40 la dang bakla, kumba 64 na ka shispah, 67 na ka shispah jong ki nongshong shnong ha ka ri India ki dei kita kiba ha ka rta kaba 40 sharum. Te kumta ngi i ba ka ri India la ong ba kawei na ka spah ba kaba ka ri India ka don ka dei ka jingbun jong ki samla. Namar ki long ka bor kaba khraw. Ang tu ka mat kaba ar, nga ong ba ki samla ki long kata ka bor, ki long kata ka energy kaba kordor haduh katta katta na ka bynta, kumba ong, na ka bynta ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw, ka imlang sahlang, ka ri, ka jaitbynriew bad ïa ka balang hi ruh baroh kawei. Kata ka long ka jingshisha. Te hynrei ngin kynmaw ruh ïa kane kawei. U Solomon ha ka kitab Ecclesiastes u ong kumno? U ong, to kynmaw ruh ïa la u nongthaw ha ki sngi ki jinglong samla jong me, katba ym pat wan kita ki sngi ba sniew bad ba la jan kita ki snem, haba men ong, ngam don jingsngewbha ha ki. Pynkynmaw ïa ki khun samla ha kine ki sngi ki por, kiba teng teng ki ong, oh, dang samla, dang bun ka por ïa kaba, mo, ha ka jingim ka jong ngi. Leh ïa u kat dang samla te, oh, ngin ïaleh kmen, ngin ïaleh sngewbha. Lada ngim leh mynta lano pat. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ong, kynmaw ko ki samla ïa la u nongthaw ha ki sngi ka jinglong samla ka jong phi. Hynrei ba sngewsih ka ong, ngi i ha kine ki sngi teng teng wat kiba la tymmen ruh i kumba ki dang leh kum ki samla. Mo, ha kine ki sngi kata ka long ka jingshisha. Bad haba ngi phai sha ka imlang sahlang, phai sha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi i ka don ka jingpang kaba khraw. Te bad kaba U Blei u khot ïa ngi, ong, kynmaw ïa u nongthaw ha ki sngi ki jinglong samla, katba ym pat wan kita ki sngi kiba sniew. Mynta kita ngi im ha ki sngi kiba sniew, ngi im ha ki sngi jong ki jingduh jingkyrmen. Nongrwai, jingrwai sngewsynei u ong kumno? O kaba bha ïa u briew ba un kit ïa ka lyngkor kaba haba u dang samla. Halor kane, la ïalam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong nga sha ki katto katne ki samla kiba ngin shem ha ka Baibl. U Joseph, u syiem Josiah, u Daniel, u Shadrach, u Meshach, Abednego, kine ki dei ki samla. U Josiah lei lei u dei u bat ïa ka jinglong syiem, u shimti ïa ka jinglong syiem naduh por dang bakla 8 snem ka rta. Ki don hangne ki hep kiba rit 8 snem. Syiem Josiah la long syiem 8 snem. Bad ha ka por dap 18 snem, mo, la ong ba la shem biang ïa ka ktien ka jong U Blei kaba la jah. Ka jah nangno? Ka jah na ka ïing ka jong U Blei. Mutdur phi ha ïing ka jong U Blei te ka jah ka ktien ka jong U Blei, kaba mut ki la ïa ka jingshakri Blei 10 snem. Naduh ba u shimti u Josiah ïa ka jinglong syiem, ka jingshakri Blei ka la shu long imat. Lada dei kane ka por mynta kam dei shuh na kane ka ktien ka jong U Blei, la shu kren beit tang ïa kiei kiei jong ka pyrthei. Ka jah ka ktien ka jong U Blei na ka ïing ka jong U Blei. Bad ha ki, dei ha ka snem kaba 18, kaba u dap 18 snem, la dang bakla ne 18 snem ka jingsynshar ka jong u syiem Josiah, ba la shem pat ïa ka ktien ka jong U Blei. Te kaei kaba nga mut ban ong ka long ba dei ha ka por ba ngi dang long samla, ba ka dei ka por kaba biang tam ba ngin ai ka jingshakri kaba bha tam ïa une u Kynrad u jong ngi, ban ai ka jingshakri kaba bha tam ïa ka balang, ïa ka ïing ka sem, ïa ka imlang sahlang, ïa ka jaitbynriew, bad ïa ka jylla bad ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Kumba la leh ki jong u Joseph, ba la leh u Josiah, u jong David, u Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Bad ka ktien ka jong U Blei ka kwah ban pynkynmaw ïa ngi, kaba u Jeremiah, ba ngan sa kren shaphang jong u khyndiat. Ka ktien ka jong U Blei lyngba u Jeremiah ka ong kumno: Wat ai ba u riewstad un sarong ha la ka jingstad, lymne uba khraw bor un sarong ha ka bor. U riewspah un ym sarong ha ki spah jong u. Hynrei uta uba sngew sarong, to un sngew sarong ha kane, ba u shemphang bad ba u ithuh ïa nga ba nga long U Trai. Kum ki khun samla, to ngin ym sngewsarong ha ka bor bad ha ka jingkhlaiñ ka jong ngi. Ngin ym sngewsarong ha ka jingnang jingstad ba ngi kham tip ban ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi ha kine ki sngi ki por bun kum kita. O, phi ki kmie ki kpa phi tip aïu? O, phi lei ba im ka juk maw. Ngi keiñ ba tip lut ïa kiei kiei baroh. Kata ka ju don. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka maham ba lada ngi sngewsarong ha kiei kiei baroh, to ngin sngewsarong. Balei? Ba ngi ithuh ïa uta uba long U Trai. Namar lada khlem U Trai, jingim jong nga jong phi kam don jingmut ei ei ruh em. Bad ngi kynmaw ïa u Jeremiah, wai ka nuksa babha. U Jeremiah ha ka por ba U Blei u khot ïa u, ong, A Blei, nga te ngam nang kren, nga uba dang khynnah. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba u Jeremiah naduh u dang khynnah u sngewthuh ïa uta U Trai uba khot ïa u. Naduh u dang khynnah u sngewthuh uei uba khot ïa u, uei uta U Trai uba u shakri. Bad dei namar kata ka daw ngi i ba u Jeremiah, long katba long, jia katba jia, um shym ban thait ïa ka ban shakri, namar u don ka thong ha ka jingim ka jong u. Bad kaei kaba ngi i ka long, u Jeremiah u pynpaw ba u long u samla uba shlur, uba ngin sa peit balei nga ong kumta, uba wad ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, bad uba don ka jingkitkhlieh bad ka jingbahkhlieh na ka bynta ïa lade nyngkong bad na ka bynta kiwei. Kata ka long ka jingshisha haba ngi phai sha u Jeremiah. Hangtei ka dei ka dur ka jong u Jeremiah uba la noh ka rta naduh dang khynnah haduh un da la tymmen. Ka dei ka dur kaba la shu mutdur. Te hynrei kumba ong, namar ba ka screen kam da biang bha lehse, kine ki dur ka dei ka jong u Jeremiah, ïa uba la tip ruh kum uta u nongïathuhlypa uba ïam, uta u weeping prophet. Te nga buh ka jingkylli balei la khot ruh ïa u Jeremiah uta u briew uba ïam, uta u prophet jong U Blei uba ïam. Kynmaw Jeremiah, balei nga ong ïa kane, namar ba ïa kane ka theme ha kane ka snem na ka bynta ki samla la pynshong nongrim na kawei na ka shithi kaba u Jeremiah u thoh, ka shithi kaba ngi shem ha ka lynnong kaba 29, ïa kaba la thoh hangto, ka shithi u Jeremiah sha kiba shong mraw. Ka shithi u Jeremiah sha kiba shong mraw. Te une u Jeremiah u la long u nonglam ktien jong U Blei, u prophet jong U Blei sha ki briew ki jong u kiba don ha Judah, hynrei ki bym suidñiew ïa kaei kaba u Jeremiah u kren. Bad ngi i ka history ka ïathuh ba dei u snem 586 shuwa u Khrist, ïa kaba la wan ban jop thma ïa ka hima Judah na ki syiem Babilon, bad ïa kaba la ring mraw ruh ïa ki khun ki jong U Blei, ïa kita ki briew ki jong U Blei shapoh Babilon. Te une u Jeremiah la dei hok keiñ 40 snem, um shym ban thait ïa ka ban shakri U Trai. 40 snem u ïai kren, u ïai maham ïa ki khun ki jong U Blei. Hynrei kaei kaba jia, o, la kyntait ïa u da ki marjan jong u, la kyntait ïa u da ki bahaïing hasem jong u, la kyntait ïa u da ki nongïathuhlypa bad ki nongïathuhlypa lamler ha ki sngi ki por ki jong u Jeremiah. La kyntait ïa u da ki paralok ki jong u. U long marwei u Jeremiah, ym don paralok kiban ïa ïaid ryngkat ryngkat bad u. La kyntait ïa u da ki paidbah, la kyntait ïa u da ki syiem, la kyntait ruh ïa u da kumto kumba ngi i, da jan baroh hapoh ka jaitbynriew Judah, mo, jaitbynriew Israel, ki la kyntait ïa u. Te bad namar ba u dei u briew uba tip ïa kata ka thong, kaba ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei, um man thait ïa ka ban kren. Bad kumta kaba biang tam ka long set noh ïa u ha byndi. Ynda la poi ha byndi, u la long ka jingwit ruh ïa kito ki, lehse, para koidi. Te kumta ong ka Baibl, la set ïa u shaduh ka khrum jong ka byndi. Ym hun tang hap ïa u namar ba imat kine ki la thait, une u ïai kren shai kren bad step bad miet. Um man thait ban ong kylla kaba mut, kylla kaba mut. Namar ka por kan poi ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Te bad kumta la poi ruh sa ka por ba la ïalam ïa u sha Egypt pyrshah ïa ka mon ka jong u. Dei hok namar kata ka daw ba une u Jeremiah, ma haba u kren 40 snem ym don ba sngap, u jaw ki ummat, u thoh da ka shithi, mo, ïa kito ki khun ki jong U Blei kiba la shah ring mraw sha Babilon, ym don ka jingthait ïa ka ban kren. Te ha kane ka por, kaei kaba nga kwah ïa ka ban, mo, ïa ka ban ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ban sngewthuh ïa kane ka phang ïa kaba la buh ïa nga ban kren. Nga kwah ban ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi sha kawei pat ka jingthoh ka jong u Jeremiah kaba la ong da ki riewstad. Ba kata ka long ba ïa ka kitab jong ki Syiem ruh, ka kitab banyngkong, kitab ba ar ki Syiem, long ba la thoh ïa ka ruh, ïa ki ruh da u Jeremiah. Bad haba ngi phai sha kito ki sngi ki por, la ong ba, kumba ong ïa kane ki kitab la thoh, ong ba la thoh da u Jeremiah, ki long kiwei na pdeng ki 12 tylli kiba la tip kum ki kot history jong ki khun Israel. Bad ha kane ka por ba la thoh ïa kane ki kitab banyngkong ba ar ki Syiem, kaei kaba ngin shem? Ngi kynmaw ba ka hima Israel ka long kawei. Te hynrei namar ba ki la lyndet ïa U Blei, ki la klet ïa U Blei, kim salia shuh ïa U Blei, ka poi ka por haduh ba la kad arliang ka hima Israel. Israel shatei, Judah shathie. Kaei ka nongbah jong ka Israel? Ka Samaria. Ei ka nongbah jong ka Judah? Ka Jerusalem. Mo, ka la kad arliang ka hima Israel. Bad kaba sngewsih ka long, ym dei tang ba ka hima ka la kad arliang, hynrei ka don ka jingkad arliang ruh, nga ngeit, ha ka jinglong ba kynja mynsiem jong ki khun Israel. Te bad hapdeng jong kaba kum kita ki por, ka don ka jingïathuhkhana shaphang ki arngut ki briew ki jong U Blei. Napdeng ki 30 ngut kita ki prophet jong U Blei ki sngi ki por, ha kita ki por, la kham paw bha kine ki arngut. Ba kata ka long u Elisha bad u Elijah. Mo, u Elisha bad u Elijah. U Elijah uba long kum u nonghikai, bad u Elisha kum uta u nongshah hikai. Te bad la ong ba, kaba nga kwah ïa ka ban pynshai lane ban sngewthuh ïa kata, ka thong ïa ki samla Khristan hapdeng ki sngi ba duh jingkyrmen. Ban sngewthuh ïa kane ka phang, nga wanrah ïa kane ka bynta kaba u Elisha bad u Elijah, kaba u Jeremiah u kren. Ba ka la don ka por ha kaba u Elisha uba long u student bad u Elijah uba long u nonghikai, ki la don ha ka jingïaid lynti. Bad ha kata ka jingïaid lynti jong ki, la ïathuh ïa ngi shaphang saw tylli ki shnong. Saw tylli ki shnong lane saw tylli ki jaka ha kaba kine ki arngut ki ïaid. Te bad nga duwai ba U Blei lyngba kane ka khubor lane ka nuksa kaba ngi lah ban ring dur na kine ki saw tylli ki jaka, kaba kren, kaba ïathuh shaphang u Elisha bad u Elijah, kaba la thoh ruh da u Jeremiah, kan ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa kata ka jingmut jong ka thong ïa ki samla Khristan hapdeng ki sngi kiba duh jingkyrmen. Kumba ong, ym dei tang ïa ki samla, hynrei naduh ki hep kiba rit bad haduh kiba la rangbah. Te ngin phai sha ka mat kaba nyngkong. Kaei kaba jia lada ngi phai, kaei kaba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka kitab Ar Ki Syiem, ha katu ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba nyngkong ter ter. Ngan pule ka kumba ka long. Te haba U Trai un sa rah noh ïa u Elijah ha ka eriong sha bneng, u Elijah u la leit bad u Elisha na Gilgal. Kaba mut, mynta kine ki arngut, u Elisha bad u Elijah, ki don ha Gilgal. Ki don ha Gilgal. Gilgal ka dei kaei? Kaba nga buh kumto, ka Gilgal ka dei ka jingsdang jong ka jingïaid lynti kaba thymmai. Haba nga ong ngi samla, mo, ka thong ïa ki samla hapdeng ki sngi kiba duh jingkyrmen. Haba ngi kren shaphang ka thong, Ta ka mut ngi dei ban don ka jingsdang nangno re nangno. Kum ki khun ki jong U Blei, kum ki Khristan, ngi dei ban don ka jingsdang, namar khlem ka jingsdang kumno ngin ïaid shakhmat? Mo, ngi hap ban sdang nangno re nangno. Nangno ngin sdang kum ki khun ki jong U Blei? Nangno ngin sdang kum ki khun samla shynrang bad kynthei? Te kaei ka Gilgal? Kaei ka Gilgal? Lada ngi phai sha ka history jong ka Baibl, ka Gilgal 3000 snem mynshuwa, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kumno ba ki khun Israel kiba la mih kumto na ri Egypt, na ka ri jong ka jinglong mraw, ban leit sha ka ri Kanaan, ki la poi ha Gilgal. Bad ynda la poi ha Gilgal, ba U Blei u la dawa ïa ki, u la khot ïa ki khun Israel ïa ka ban pynskhem ïa ka jutang hapdeng U Blei bad ki khun Israel lyngba ka jingotsher. Dei hapoh Gilgal ba U Blei u dawa ïa ki khun Israel ban don sa shisien pat kata ka jingïateh jutang kaba thymmai, kum ban pynskhem ïa kata, lane kata ka jingïateh jutang kaba ha ka dur jong ka jingotsher. Bad dei hapoh Gilgal ïa kaba U Blei bad ki khun Israel, shuwa ba kin bteng ïa ka jingïaid lynti ka jong ki, u khot ïa ki, shuwa ba phin poi sha ka thong ba phi la buh, donkam ba phin ïit ïalade. Donkam ba phin ïit ïalade ban pynskhem ïa ka jingïadei bad nga, ong U Blei, da ka jingotsher. Te kaei kaba ngi i ka long ruh ba dei ha Gilgal, hadien ba la otsher, ba U Blei u ong kumno ïa u Joshua, ha kane ka sngi, ko Joshua, nga la pyntyllun noh na phi ïa ka rain jong ka Egypt. Kaba mut ba ha ka por ba ki dang don ha Gilgal, ha ka por ba ki khun Israel ki don ha Gilgal, hooid, U Blei u la pyllait ïa ki na ka ri Egypt, ki la poi ha Gilgal, hynrei kiei kiei ki jingthala, kiei kiei jong ka Egypt ki dang snoh ha ki. Bad U Blei u ong, lada phi kwah ban bteng ïa ka jingïaid ban poi sha ka thong, phi donkam ban pynthymmai ïa la ka jong ka jingim. O, nga donkam ïa ka jingpynthymmai, donkam ban ïateh jutang sa shisien pat bad phi lyngba ka jingotsher. Te bad para bangeit baieit baroh, da ngi phai sha ka Gilgal, dei ka Gilgal kaba long ka jaka ha kaba la pynkyntang ïa u syiem ba nyngkong jong ka hima Israel, uta u long Syiem Saul, da u prophet jong U Blei, u Samuel. Bad ka Gilgal namar kata ka daw ïa ki khun Israel ka thew lane ka kren shaphang kata ka jutang kaba thymmai, ka jingsdang jong ka jingim kaba thymmai, ka jingïeh noh shadien ïa kiei kiei kiba rim, kiei kiei jong ka Egypt kim don shuh mynta. Bad ka dei ruh ka jaka kaba ngi i ka jingïakut, ka jingïateh jutang, ka jingïadei kaba thymmai hapdeng ki khun Israel bad U Blei, dei hapoh Gilgal keiñ. Te bad ngi kynmaw ba dei hapoh Gilgal kaba ki la buh, mo, ki la pynïeng ïa kita ki maw ha kane ka dur jong nga te ki shai bha hangtei, kam da shai na ki daw jong kine ki light. Te ta kam pher, hynrei ïa kaba la pynïeng ïa ki maw, kita ki 12, mo, ki tylli ki maw kiba ïeng na ka bynta ki 12 jait jong ka jaitbynriew Israel. Ka jingkylli ha kane ka janmiet ka long, kaei ka Gilgal ïa nga bad ïa phi ki para bangeit baieit baroh, naduh kiba hep barit, ki samla, ki longkpa, ki longkmie? Kaei ka Gilgal? Ka Gilgal na ka bynta jong nga jong phi ka khot ïa ngi, ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u angnud ban pynthymmai ïa ka jingïadei ka jong nga bad jong phi bad U Blei. Ngin ym lah ban poi sha kano kano ka thong lada ngim ïit ïalade kane ka janmiet ban ïeh noh ïa ki jinglong barim ki jong ngi baroh, ban ïeh noh ïa kano kano ka jinglong bymhok, ka jinglong kaba tngit ka jong nga bad jong phi, kano kano ka jinglong ka bym ïadei bad U Blei. U Blei u khot ïa nga ïa phi, ngi hap ban ïeh noh ha kane ka janmiet. Lym kumta, wat kren ïa ka thong. Kaba mut ïa kata kaban sa wan lada ngi dang ïaid da ka lynti kaba rim, ki jingmut jingpyrkhat kiba rim, ki jinglong kiba rim, ngi hap ban pynbeit ha kane ka janmiet. Kata ka dei kaba U Blei u khot ïa ngi. Ngi hap ban ïit ïalade kane ka janmiet. Ngi hap ban kylla kaba mut ha kane ka janmiet ban pynthymmai ka jingïadei ka jong nga jong phi bad U Blei. Lada ngim leh kumta, ngan ong ïa phi, ngin mih nangne kijuh shi kijuh ki briew. Phin dang ïaid ryngkat bad ka jingkit kaba khia, ka pop kaba dang ïai synshar ïa ka jingim ka jong phi. Ngin ym lah ban ïaid shakhmat lada ngi dang ïai kit ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei. Ngi hap ban ïeh ha kane ka janmiet. U Blei u khot, U Blei u dawa ïa nga ïa phi kane ka janmiet. Ngi hap ban ïeh ïa kita. Lym kumta, wat pyrkhat ïa kata ka thong. Ka theme ha kane ka, mo, jong ka balang ka jong phi kan long ka theme ka bym don jingmut lada ngim leh ei ei mynta ka dei ka janmiet. Ka dawa namar kata ka daw ba ngin ïit ïa lade. Ka Gilgal ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngin ïit ïa lade kane ka janmiet. Aïu bad kumno ka jingïadei ka jong nga bad jong phi, jong nga bad U Blei, ka jong phi marwei marwei shimet kum ki khun ki jong U Blei. Namar hangne baroh ngi khot ïa lade ki Khristan.